ke gospel ke ba Yos ngomenten na ke gospel jong Matius kalanong ke bakat pra kalanong kalain ke ba khat ar hadu khat sau kapan kan mau yang badepi kakam bakrau ka jong blei ka ba ulapha yala ujong ukun bamarwei sha ke prathei u Jisu ngitep bau blei ukpa u ek ya ke prathei hadu kata bat ulapha yala ukun bamarwei ban pha yala ka jong ke jing em bat ka jingwan jong Jisu sha ke prathei kapan pau ya kata ka jing krau jong ka jing isnei bat ka jing ek ka jong blei na ka banta ka prathei bat na ka banta ka junga ka jung pi ka jingwan ka jong Jisu sha ka prathei lane ka jingwan long breu ka jung u ka jing sim ka jung u ya ka dur ka junga ka jung pi ya kata ka jing tlot ka junga ka jung pi kum ki breu ka dei na ka banta ka jing penlaj em dei mata ka dau manta ka sngi ha kedekot shwa ke gospel ngios ngeu ke baong hanga hapi ko hanmen ko para kasngi jong utrai kalajan hakmi unsawan ban penlaj em yangi kanai kadai kata kadaiti lane ke kamram ke bakrau ke bau trai Jisu lawan sak prathei ban penlaj em ya ke prathei baro ke wei ban penlaj em yang abadepi na ke jing temrau jong ke pop na ke jing temrau jong kane kaprathei sipor kaprathei sipang sngi habau Jisu lawan sak prathei ban penlaj em na ke banta jonga bajung pi na ke jing sneu jong kana kaprathei ukwa ro ken yanga badepi wei pai wei bangin sim banta ha kine ki kamba kamsan kiba u Jisu ulale na ke banta kaprathei u Jisu lang ba gospel u hika yanga badepi ba ulawan sa kaprathei ban wat kerpang na kebenta kito ki bala jano na kebenta kito ki breu ki bala pejano ka jinget ka jingit how blay der mata kedau uai leng ba kane ka farsi chapang unong ablang brod haba udon kilang brod shispatli ki khandai ki don hasanda jungu kim shem la yait sakma hanrei kawai na kine kilang brod kayat shakalanti la jong kayat jingai na ka kenhun kayat jingai na unong ablang brod den mata kanau unong ablang brod u ino ya kito gi khandai ha ka jaka ka bakidan bat ulai yuat kerpang na ka benta ka to ka balaja kana ka jinghikai yole se ka dei kerpang na ka benta kinong yalam balang na ka benta kito ki batrei na ka benta ka jingwat no ya kibala sakma yole sing yong kilingdo yole sing yong kiruniam yole sing yong katekis ne kirang babalang kino ki khon ki jong blei ki bade ki kristan ki ba shimbanta ha ka jing shakri ya utrai ka jing shakri ya ka bris awan ka jing u kerpang yole se ka dai ka jingkhot na ka banta jungi kinong trei balang ba ngi dei bandon kane ka jing snut ho yala ka jong ka kamram ka jungi ka dei nengkong ban wat ya gitu ki balasa kema ban shim kata ka jing ya shi jam sakmat klem nyeu klem theu yala ka jong ka jing sngu bha klem nyeu klem theu ne klem shim kata ka jing kemen yala di ngim nyeu ya kita baro hanrei ngin ya sakmat kerpang ban wat ya ki balasa kema banwat ya kito gi bala pejano den mata kadau utara Jisu pan kan mau yangi hadu kano ken manga mapi ko hanmen ko para ngisimti ya kane ke kamram ban le ban wat ban pai ya kito gelang brot ki bala jano ho yole si ngo menta ka de kerpang na ke banta jungi kinong trei balang kinong yalam ya ke balang hanrei ka de ka jingkhot ya pi wei pai wei ki bade ki kristan lada pidon hakano kano ka kenhun balang kadai ka kamram ka jungpi nadu kasngi ka bapilong u kristan nadu kasngi ka bapila yok pediang ya kata ka jing im jungpi kum kristan kanai ka deity ka jungpi pidon ka kamram ban wat ya ki balasa kema ban wat ya kito ki para banget ka jungi
ban khot ban wer yaki la ka jong ka but ka bor dala ka jong ka jing im ka ba phishim ti la ne ka ba pidon ban khot ban wer yaki para banget ki jong phi ban yat shaklanti ka ba trai la pan e utrai sem kwa ba manga ma phi la ne ki to ki balaja kin jar ngai hanrei ukwa yang ngaba phi ba mangingin long kita kilat jengai e kilat jingkerku kilat bamaki kinwan pai shakalanti ke babha kane kade ke benta ke banengkong ke bautrai upan kan mau yang ngaba phi ba mangi iwe paiwe kum kristan ngidon kata ke kamram ngidon kata ke deity ban ya kerpang sijam arjam da kata ke jings ngo bahaga jungi bangim nyawi kita bangi dai ban sim kata ka jing pan sitom khndiat ban tre sitom na ka banta ka jing kala ka bamod ki bru ki bala jano ka jing kala ka bamod jong kinong pop kane ka dai ka banta ka banang kong ka botrai u khot wer inga badepi ka bar pat yole se ka botrai u pan kan mau inga badepi yole se ngilong une ne kane ka wei ka long brod na kita kisispa ki bala jano yole se yala de ngalaja ho yole se nga im ka jing im kristan nga le che ka jing aseng nga sim banta ha ki jing kam jong ka balang nga le yak e ka bang de ban le hanre yolo se ha ka jing im men sim jonga nga pajano ha ka jing im jong ka met ka jonga nga don hapo ka balang nga le e ki kam ka boble ku pa u thai nga kwa nga hanre yolo se ka jing im men sim jonga ka pajano yole se kajing iman sim kajunga kajungai no na gito gijinglong ki babha ki baw kures uhikai yangi den mata kadaw ngi dei bandan kata kajing snuthu yala de ba ngi ro dala de ngi de ban wan pai sha kalanti ki babha namaru trai kwa yang abadapi bangin jot lane bangin du no ko hanmen ko para hakane kasngi habau trai pen kan mau yangi bangi long kita kinong aplang brot ki babha bangi dai ban wat ki balasakma bat kumjuro ngi dai kita kilang brot yole se ki babha ne ki to ki bala jano yole se ki tu bala yach sakma den mata kadaw ngi don kam ban wan pai shotrai ngi don kam ban khot yaki we ban yach yakata galanti ki babha khamtame ban wan sha utrai hi marwe namar utrai lawan shakanek prathei ban shakri hanrei wan ban shakri yakiwe bamangiru ngin wan ban shakri kiwe lengba ka jing shakri ka junga ka jungpi ngila ban kring ngila ban khot yakitu ki bala sakma den matakadaw hakane kesngi ngin duai kerpang ngin pan ka bor ka jung utrai bamangi iwe pewe ngila ban le yakane kamba ka kamsan ka botrai ulapan khamti yangi ka botrai ula khot yangi bangin khot bangin wer bangin tresitom na kabanta ka jingpan im ya kaprathei bad ka jingpan im ya kito ki bru ki balasakma na kalanti ka babha and yoro yo Jesus Christ